Sangun ki rabi jong ki jiu ki lapadiang sngaw bha ya ki santali ki masi basaw batlem na Ben Gurion Airport haka khat santarik menta ubnai ya ki balawan ra na ri America. Da ka jing thmo ban pen kre na ka banta ban knya knang bakin la ban te no ya ka Templ ka balai. Ya ki ne ki santali ki masi basaw tlem la jurib nia eki da ki sangun ki rabi balalap baki day ki masi ki babiang na kabenta ka jingle niam kat kum ka hukum Moses. Ya kani ka jingle niam knya pen khoj hapen buthik kat kum ka jing hikai Moses. Bad ha kani ka jingle niam don kam ya udepay na ki masi basaw tlem kumbala tho ha ke kitab jingken kala nong ka bakhat kendai ka dekhot ka baar ka ba ongkum ne. Kani kalong kerukum jong ke hukum ya kapa utrai ulah hukum udah ong. Tukren hagi kun Israel bakin walam hame ya ka masih luot basaw batlem. Hakaba omdon ka jingduna bad hakaba shem lebu ya ka juar menuru. Kalong ka bakham nyaru ban shem ya kine ki masih basaw tlem ki bakum kine ba ka jingdon jengki hapo ri Israel. Kalong bakila ban pen imbiang ya ki jingle niam ki bayadei. Bat ke Templ ke balai. Kanai kadai ke jingkwa jong ki jiu ban teino ya ke Templ ke balai. Menta kilade ban penbiang ya ke blueprint jong kanai ke Templ. Bat ke jing eye training ya ki lengdo ban pendep ya ki kam kenya na ke benta ke Templ. Kila nang ya chat syakman. Kat bagi jiu kinang penkre bat kidang ya syat kemen bagi la yo ya kini ki masih lut basaw tlem. Tongin duwai na kabenta jengki ba ublay unpeli yaki khamat jengki. Kenang bakin yo badai uji su ubamdan ki jing thok beria. Ubalada ban syaknya kenang ban penkhoj yangi na kapop. Kumba ka masih basaw batlem ke jusat yaki pop jengki kun Israel ha ke juk jong ke testament barim. Kabangilap na ki kitab jingken ha ke ba ublay uhukum ban kenya shabar na ka ying dara ka balatho agar nong ka bakhat kendai ka khot ka balai kumba ka masi basaw la kenya shabar na ka ying dara kum taru ya ujisu la sa narpna shabar ka Jerusalem kumba la tho ha ki Hebrew kala nong ka bakhat lai ka khot ka bakhat we hadu khat ar ka ba ongkum ne Namaria kimet jong kita kimarat ya kiba kasnam jong ki urang ba langdo ulawalam namar kepop syakata ka jaka kentang. Laju thang syabar ka jaka syong dara. Nabakum ta uji suru khnang ba unyo pen kentang ya upaj ba da kasnam jong uhi ula syabar kata ka khardap. Kalong shisha ka bas ngeusi banyo baki jiu ki bediang sngew ba ya kini ki masi basaw batlem ban long kum ki jing kenya ban pen khoj ki pop jengki bat ban kentaj no ya uji su ubala ban pen khoj ki na ki pop baro kini ki jing pen kre bat ki jing ap khmi lenti jong ki jiu ya saya uban sawan bat ru ki jing kenya ki ba ki la pen kre ki ba ya dei bat ke Templ kan sayalam sha ki jing syukor Hakaba on sami Khrist Lamler uban kam yala dia ba udai saya uban yo ya ka bor lang ba usaitan bad un penyeng ya kata ka jing ijli ka ba penjot kumbala ya thu lapa da udaniel hakalan nong ka ba khatway ka khot ka ba laipu way hadu laipu ar ka ba ongkum ne bad ki riu ya pom kinyeng hakaliang jong o bad kin le sang ya kata ka jaka kentang Ya kata ka kut bas kem ken, bat kin pendu no ya kata ka jing aingu thang ka babora, bat kin penyeng ya kata ka jing ijli ka penjot. Tekat ya kita ki bale sniu persya ya kata ka jutang, on pen kela da ki jing syukor. Henry kita ki beriu ki ba ithu ya ubele jongki, kin long ki baklan, bat ki ban nang job. Ken mau ya kani ka way mangi kum ki bangen ha utrai. Wat hap deng ke jing syukor bat ke jing le donbor jong uni ubriu ke jing ijli. Ne uta Khrist Lamler. Henry kita ki ba ithu ya ubele jong ki kinlong ki ba klan bat ki ba nang job. Paralok tongin puson ba habangi yo bat yo sngaw ya ki kubor ki ba nang yai pendep ya ki jing tho kaktien ubele. Tengin penkre ya lade da ke jing kemen bat tongin duai ba ubele un ai jing start Kajing syampang yangi,
nang bangin la ban job bat ban hika ya ki babun syapang ko kubor babha ko jong utrai Jisu.